to nga ai ko blay pi baro haga ne kapor haga katang Jesus Christ nga ai ngu yo blay ka bang ya kum ga ne galan ga ban wan shapi lang ba ka ne video ban ngai skam haga ne kapor u blay udon ya ne ka tin ga ju ya ga ban keren shapi iwe haga ne kapor jong ne ga sngi nga karpat wa pinda sngap hai ni khobor ga jong blay ngai skam kan long ga jinghikai nam ta ga ji im ga jong pi haga ne kapor ka bom ta na mar ba ngi sngot hu bang im haga ne gi sngi kidai gisngi ki bang giron kam shisha ga jinghikai na ga ktin ga jongbleng namar ba khlem ga jinghikai na ga ktin ga jongbleng isngo thu ba ngimla banya sprang ban pendep ya ga plan ne ga jingthmu ga jongbleng pat isngo thu ba kum ki khun ga jongbleng kum ki khristan giron kam shisha ya ga ga ktin ga jongbleng namar ba khlem ga ktin ga jongbleng nginomla man im jisu hi long om tang do khpu ba ngin im re da ga ktin ga jongbleng baro ban isngo thu ba ta ga ktin ga jongblay ba manga ma phingin em shaki bom skut bat ki arta ba ga ktin ga jongblay ka ba nga kwa ban ai kum ga jinghikai namta jong pi ve haga ne ga si bom ta ka long ba lokas klonong ba khatlai gar khot ga ba shipeu ter lokas klonong ba khatlai gar khot ga ba shipeu ter ngan puli ga khot ga ba shipeu khat ar do ga ba khatlai tehaba udang hikai hakawei nagi senekok hagasngi sabaton hakmi ledon kawei kebriu kabala don umen sem ga jingkhrau jin khat prasnem kabala dor rong kudung ru katba kamla shu ban penbei ilade haba ujisu ti uliyo i yaka ula khot yaka bat ulo ong haka ko kyntait la pelai no yapha naga jingkhrau jongpha ulo bo ru ela ka khti haka bat kumni ru la penyeng baha penyeng beit yaka te kala pendon burom ya oblay ngiyo i hang ni ba don gani go wei ke bru ya ka ba gani ke bru kala don ni ga jingpang khrau ya ka ba gani ke bru kala yai dor rung krum kamut ba kamla man yai be ka dor rung krum ngai fi shayo i ke bru ya ki kamtam ni gini bala kamtamen ki yai rung krum mat gani ke bru kalong ka bru ka ba minut man le jingaseng kalong ka bru ka ba wan tista shaga jinghikai na ga ktin ga jongblay bat kani gade ka por ka ba jisu ulap yaka mo hasan kok ba kani ka bru ka wan shaga jingseng ban sngap ya ga jinghikai na ga ktin ga jongblay ka ba sngot nat kalong ne ba kani ka bru ka doni ni ga dok no di ka ban wan shaga jinghikai barabor wat la da kani ka bru kam mo ka doni ya ga jingpang mo ka ba ka da yai reng kudum Handrai kini kibru kudo na gajing trang ga ban wan chi gajing seng ban yo sngaw ga jinghikai na ga ktin ga jongblay bat ngiyo i hang ni ba ujisu haba uyo i ya kini kibru uyo i ya ka e ga ba kini kibru kudon kam haga ji im ga jaka ujisu haba upet uyo i ya ka e ga ba kini kibru kudon kam ya ka ba ka kan yo ga ji im ga jaka bat ujisu uyo i ba kini kibru ka shate haga de gam sem jingkhrau gam sem baman pleng kam de ga jingpang gane handrai ga de gam sem baman ga bate ga khom ya gane ga bru ba plong ka haga ban wan gane ga jingpang haga met ga jaka bad ujisu yo i ya kata onam don manono ba yo i ya ka de ga bru baro shikata gane ga bru ka le jingseng kawan jinghikai handrai om don ba yo i ya ka e ga ba gane ga bru ko don kam haga ji im ga jaka ya ga baka kan yo let's say ki bubun ki biru mo ki kemen na marba kani ki biru ko wan chi jinghikai chi jingseng let's say ki nong ilam niam ha ko to por ki kemen na marba kani ki biru ko wan chi jinghikai la ne ka wan chi jingseng bat kim yo i pat ya ka e ka ba kani ki biru ka don kam ki jimska bat kim tip le ne kim yo i ba don bate ba khom ya kani ki biru baro shikata la khat prasnem ong ka ktin ka jomble jin khat prasnem kani ki biru ko don hapdang ka jingsha te ha kani ki musim baman kala don ya ka jing mo ya ka jing syate bat kala dor reng kudung ong ka ktin ka jongblay kini ki bru kim yo i henrei ujisu haba yo i ya kani ka bru utip bat don bate ba khom ka don ka sem jingkhrau ka bate ka ba khom ya kani ka bru akhat prasnam ujisu yo i ya ka e ka ba kani ka bru gudan kam bat ka bang yo i hang ne ka long ba ujisu haba yo i ukhot ya kani ka bru bat haba ukhot ya kani ka bru
ngiyo i hang ni Jesus Christ ula pen khia ya gani gebru bat kani gebru kala dap da gaji kemen let si baro iskata gani gebru kala jing seng kawan jing seng kadon gajing thrang hapo juka bat kawan jing seng rengkat kata gajing dor reng kudung gani gamet juka let si kamla banda yaj baha kajenjar kendiat ya ban yaj namarba kadon apdang gani gajing dor reng kudung gani gamet juka Handrai kene gede ga klimat kene gede ga por haba u Jisu yoi bad u khot ya ka baka kan wan shakman bad haba u Jisu ulakta ya ka tin ga jumle ka ong ba kene ge bru kala pdiang ge chup khya ga jing pelaj na gane musim baman na gane ga jing doreng kedung bad yoi ba kene ge bru kala pendon burom yo ble da ga jing kemen namar ba baro shkata khat pras nem gane ge bru ka syate gane musim baman kala yai reng kedung bad kene gede ga klimat ka ba kementam ya gane ge bru haba kene ke bru ke pendon borom yo blai namar ba kali opdiang ye ga ju perkhia hagane ga jim go jangka ngidon kam bandon ye ga jingyo i ye ka e ga ba ki bru ki don kam ga jim go jangki teng ngi kemen namar ba ki bru ki wan jingseng teng ngi kemen namar ba ki bru ki bon ki ba wan jingseng teng ya ro ye ki bru namar ba ki wan jingseng ki latesta ki pendep ek program haga balang ka bakidon ki rawai kwaya rene ki le ek teng ngi kemen namar bang yo i bambun berul ne baki wan jingseng re bun sen pan ngim yo i ka ek baki bru ki don kam haga jim ga joki ngi kemen tang namar baki wan jingseng re ngim yo i ba shapo ne ga download shapo ne ga jim ki don ka ek ba te ga ba khom ki don ka ek ba shendet ka ba te ga ba khom ki namar ba don shibon ki bru hakini kisi khmat jong ki bru ki jong ble kimnot ban di biri le di secret hakmat jong ki bru kimnot ban pen pa ga jing sniu no khmat ki bru jong ble le ni haba ki le jing seng kimnot ban pen pa ga ye kata ga jinglong jong ki ga jinglong ga sniu hare haga bare pan le ni bat ki perlok ki ba ki ye sai le ga kam ga sniu ki pen pa i ve bat ki don kam ban sngo thu ye kata ban yo i ye ka e ga ba ki bru ki don kam namar ringi pe shabar inyo i be ba ki bru ki biang namar ba bunstien ngi kum ki bru ki babuni ki bru ki pen pa shabar ba ki biang ki pen pa shabar ba ki bha ga ji im ga juki hanre shalandet ki babuni ki bru ki don ta ga jinglong ki don ta ga jinglong ga basniu ga jinglong pop kadon ga bate ga ba khom ya ki bru bat na kata ga daung ngidon kam bandon ni ga jingyo i ya ka e ga ba ki bru ngidon kam aga ji im ga jongki yo la singi shulet jing seng re ngimyo i ya ka e ga ba ki bru ngidon kam bat ai ba manga ma phi ngin long kita gi khon gi jong ble ki ba yo i ba ka e ga ba ki bru ngidon kam aga ji im ga jongki ka e ga ba ki don kam aga ji im chi ya kata ka ngin ya rap ki ya kata ka ngin le namar ba hang ni yo i ba kini ki nong yalam niam hang ni ki bru hang ni kimyo i ba kini ki bru don kam ya ga jing palai don mate ba khomika re u Jesus Christ yo i don mate ba khomika yo le si ki we kimyo i ba ki bru ha ga jaka ga ba phidon ba ki don kam ga jing palai re phi yo i le no ya ga ta ki blo bijinga la da ka dei phi phin ya rap le ni ban le ke le namar ba kata ka dei ba pen singo bahayo ble namar ba kata ka dei ga bodon kam ya ngai phi ba ngingin le namar ba ngi baro ngidon de ga jing thmu ka jong ble shaga de ga parthai what chu pe blo bijinga han re le ye ka e ga ba phi yo i ba ki bru ki don kam ha ga ji im ga jong ki don shibon ba ki bru ha gi ni gi sngi ki ba ki be sha te sha khom ha ga pop ki be sha te sha khom ha ga mat sim baman re ki ba bun hi ki myo i ka ni ngakwa ban ongi phi baro ki ba pe ni ge video menta ki prolog bi jinga ba gidon kam ban yo i ni ge jing yo i ge jong just press ban ai ya ke ba ki bru gidon kam ban pelat ya ki bru ban tan ni ki bru naga jaka ka ba gidon naga jing chate mrau ka ba ki gidon haga ni ge pop le ni haga ni ge sim boman ka ktin ge jomle ka ong le phi pule lokas kelonong ba san kat khot ge ba khan niu ter hang ni ru ong ktin ga jomle don uwei ubru ubapang yap chiliang uni ubru udon ni ga jingpang ga bayap chiliang bat haba ki kat tu kan ni ki lawalam yo ni ubru sho just quest ga ktin ga jomle ko ong ba haba u jisu ulio i ga jinge jong kita gibru ga lawalam yau ta ubru u jisu ulong yau ta ubru lama no yame ye ki pop jome
Kini kibru kelawalam bia uni bru bapang yap siliang syagane ga jaka ya ga ba ujisu udon kalong ba kiyo i ba uni bru udon kam ya ga jipen khya kata ga de ga jingyo i jong kini kibru oi aingu yo blai namar ba kiyo i ya kata ga ya ga jingpang ya ga jinor kam jong uni bru ba udon kam ya ga jipen khya bat ki babon kibru hangne ngai kiyo i ba uni bru upang yap siliang rai ga ba sngo phala hangne ka kalong ba Ujis Kris uyo i ya ka ba kham don kam ya ka ba uni bru don kam ha ga jim ga jungu kata ka dei ka jingma namar ba ka ban kong hang ning yo i ba Ujis Kris ong lama no yeme ya ki pop jome Ujisu uyo i ba uni bru don kam ya ga jingma hoi wala da udon kam mat khya rai ka ba kham kor dor ka ba udon kam ka long ba udon kam ya ga jingma pada Ujisu uyo i ba uni bru don kam ya ga jingma ba duong ko briu lama no yeme ya ki pop jome bat kene ke de ga jingyo i ga jong blei yanga ya phiro ki plo bijia teng ngimyo i le de rei ublei haba upet yanga phi uyo i ka e ga bangidon kam tam ha ga ne ga ji im ga jingi bat ni dei man don ga ne ga donut ka ban yo i kumba ujis Kris yo i la da piken maut pipule ki kam ki apsol ga long balai ka ktin ga jong blei ko ong ba don uwei ubri ubat ko ubom la ya ubashong habaranda Kaktin ke jumlah ke ong ba kisanran Ujis Kris u Petros bat u Yohanes hakaba kimut ban leit ban duai ban rung sikat tempel don uwei ubru uba tko uba shong hangta uba krong ban yo ban yo jingba ban yo ke ksiar gerupa mo kamtam ban yo ke jingba bat haba u Petros bat u Yohanes kileit ki yo i yo ni ubru haba ki yo i yo ni ubru ki a ya ke ege ba u ni ubru udon kam Kiba bon ki bru nak kata jaka ki baleng ngai ki ai ya ga jingbam yo ni bru nambar ba kat kum ga jinyo i jong ki bru kolong ba udon kam ya ga jingbam nambar ba umla ban tre ban kata nambar ba udon haprang hapdeng kata ga jingko ka ba umla ban yan usukrong hangta ngai ka ba mo uru usngo thu ba udon kam ya ga jingbam ga jim ju nambar ba umla ban tre bat ki ba bon ki bru ka ba yan nang ta ki barung shka tempul ga ban lei duai le jingseng ki ba bon ki bru nang ta ki ai ya ka e ga ba udon kam kata ga de ga jingbam bat ka bang yo i ka ba sngo phala hang ni ka long ba haba u Petros bat u Yohanes ke le jang ta ki yo i ka ba kham don kam ban ya ka ba u bru u yo i namar ba ki don yo umat sem kho jong ble ki long ki shikri ge jong ble ki don ga jing yo i kum ba u Jisu u yo i bat ka e ka bang yo i hang ni ka long ba u Petros bat u Yohanes ki long ka ksiar bat ka rupa ngim don hare ha ka kerteng u Jis Kris tu yeng bat tu ya ki ai ya ka ega ba uni ubru don kam tam haga ne ga jing ju namar ba kiyo i ba uni ubru don kam tang ga jing ba hare ga ba kham kor ga ba udon kam kolong bon yo ga ji plant ne ga jing pang ga ba te ga ba khomi ud ka bon ga snang bat ka ba sngo tanat hang ni kolong ba ki sanran hang ni kiyo i ya ga jinon kam ga jong uni ubru kiyo i ga ba kham kor ka ba uni ubru don kam haga ji im ga ju bat ki ai ro ya ga ta ga ba ki ong haga kerteng Ujis Kris to yeng bat to ya kum ki khun ki jong blei nga kwa ban ong i phi ga ni ka por ka bom ta ka e ga bang yo i ya ga ba ki bru ki don kam ki pro ga sia yo le sing yo i tang ga ba pa shabar yo le sing yo i tang ya ga ba ki ni ki bru don kam man pendap ini ga met ga jong ki yo le se ya ka e ga ba ki kham don kam ngim yo i renga khot ye phi ha ga ni ga si ga bom ta tu ai ba manga ma phi kum ki khun ki jong blei hakabang ninyo i ya ka e ga ba ki bru ki don kam tam ha ga ji im ga jong ki la da ki don kam ni ga jing palai na ga jing sha te sha khom na ga pop la da ki don kam ni ga jing ma la da ki don kam jing bam ne ka e ga ba ki don kam ha ga jim ji ai ba manga ma phi ngin long ngin don ni ga do no ga jing yo i ga jong Ujis Kris hakabang ninyo i ya ki bru bat begin ai ro ya ka e ga ba ki yo i la da ki bru ki don kam yu Ujis Kris ga jim ji ai yu Jisu ga jim ji la ki bru ki don kam ni ga jing plant na ga jing sha te sha khom na gum sim boman ai ya ka ta ki pro bisga namar ba labu yang ai pi shakan ga berthai bat la khot yang ai pi shaga jing pnim khna bangi ngin long ga jingir khush shakiwei pat kim sem gi bokodor bat ngi don kam bandalong kum Ujis Kris ban yo i kham jingai ban yo i kham jiliu bat ban ai ro ya ka e ga ba ki bru ki don kam namar ba teng ngi kum ki bru ngi kemen ha ba ki bru ki wan jing seng
ngi kemen haba ki bru ki yabun ki arwai ni ki le ki program ha balang oi i don kam ban kemen don kam ban le kata re ga ba kham kor kolong ba yo le si ki bru ki shule jing seng yo le si ki bru ki shpon pau shabar ba ki biang re ke don ke bate ke ba khomi ki na kata ka daung i don kam ban yo i ga jing yo i ga jong just stress khnang ba shibun ki mitsem ki bokodor ki nom yai ren kudung namar ba bun ki ba yai ren kudung ha ki ni gisngi ngangai aba ong yai ren kudung pis ngot ho ki bru ki ba yai ren kudung kim suk ki jinjar ka ban lej ban wan don shibun ki bru ha ki ni gisni ki ba lej ki jing seng ki ba pendep ki program ki ba rwai kwayar ki ba pulei ka ktin ka chublei ki ba duai ki ba wan chi jing seng hara ga jing im chi ban rangkat ga jing yai ren kudung rangkat ga jing yai ren kudung kran ga jing yap shiliang shika perthai 100% shoblei 100% kran ga jing ya khle kran ga ta ga compromise ga jing khle shika perthai ru ni shoblei ru ni bat na kata ga daw ki pro jinga nga kwa badong i phi ba gidon kam ban yo i ga jing yo i ga jong blei wat chu hun tang namar ba phi yo i ba ki bru ki wan chi jing seng henry yo i ga jing yo i blei bat khot ya kini gi bru keren ya kini gi bru ai ga e ga ba ki don kam la dangi le kum ta nga kwa badong i phi pro jinga shibon ki bru kin yo ga jipnim shibon ki bru kin yo ga jipalai shibon ki bru ki badan kam ya ka ga jimsi kin yo ga jinur kam ski namar banga manga mo phing yo i ya ka ga bakini ki bru ki don kam ai ba manga mo phi ngi long kita gi khon gi jong blei ki bi yo i ya ka ga ba kham jilu ya ka ga ba ki don kam tam ha ga ji im ba jogi bat bangin ai ya ka ba ki don kam bangin khot ki should just stress bangin le ya ka ga ba don kam man le ga ji im jong ki no gi bru ya ka ba ublei ulabu ga don chance phi ya ka ba ngin le ublen gor khu